Pajba nong senong jong senong mau yam sim kabadon ka thain lang pi kilayo ban rung biang ladi sa kathup jong ka electoral roll jong ka Jilla Meghalaya hadin khatwei tli kisnam begilsha pandu no kane kala pawru ka sautrik bunai nai wing hakaba ka senong mau yam sim kilayo ban penong ge jingalang lekman hadin maki kum ki nong senong kilayo biang yala ka jong ka hok kum UMDC ngas ngothu babaro ki pai nong senong hakane ka jaka kide ki khun ki hajar jong ki himanong mansau ba jong ka Jilla Meghalaya Nrei ke bas ngausi ke long bah ki por balaleng kila du no ka hok jongki kila do ke epek ke jongki banya tap vote ha ke Jilla Meghalaya nrei kum UMDC nga ai ke jingkhublei usor jar jong snong u balalam lenti ban produk ban penlong ki pajba nong snong banya don biang ha ke electoral roll ke Jilla Meghalaya ong uba bajab pengro ha ke jingelang nalor UMDC lai don lang rus im ke hima nong mensau upa employing im userdar ke hima jerngam usordar ke snong mawyam im ki pajba bat ki wei Dangi apet ya ka history ka jinglang jingman ka ba menchua ni sotu bakane ka area hang ne ki judan kita kisnong gi bangi khot ka dalathua ka pancering bat kakto kan ne kisnong bat hadin ka jing sotu jingmut pilaya lang baro ban ya penmi ya kan ne kisnong mau yam sim ngasotu wala ngadang long MDC hai ni ars nam menta baro mapi kipat nong song snong hang ne pidei ki khon ki hajar jong ka hima nong mensau pidei ki khon ki hajar jong ka Jilla Meghalaya henrei ka basosi kalong bah ki por balalet pilaya du no ya ki hok jong pi pilaya du ya ke epic jong pi banya tabut hapo ke Jilla Meghalaya henrei ngai ka jingkublai ke bekerpang yo sodar jong pi ubang lai kendu lai tingko kam nadu senam arajar kanyau hakaba ulayan lenti ban proden produk ban penlong ya pi kipat nong song snong banya dan biang hapo ka electoral lur hapo ka Jilla Meghalaya hot ngitip ba kane ka jaka kalong ka jaka ka ba ya kaja bat ka Assam henrei ngaong ya pi barok porbangi yo ka state Meghalaya ngatrai piken mau yaw Captain William Sangma bat barok ki Hill State leaders hakabor bangi mami naka Jilla Assam nyami kumki khon khasi jantia bat garu nyemdei ban klat yakane bat ngasngau bakane kasngi kalong ka bekerpang hado kata-kata kabapen kenmau yangi bangi dei ban long kawai hapo ka Jilla Meghalaya nioi hakine kisnam hakine kisngi kijat benriu kibana kawai kari omdai na pori India kiwan banlian don bor yakane ka kendau ka siap ka jongi kay kadau kalong bangi apat yapra para kasi nyapat bergigaro bagkadai kane kalak kaba kine kiwe kijat benriu kisyam kabu hakaba gioi bangi apat henrei ngidap da kajing kemen ba menta ngilas dang ban wan lang ngilas dang ban sotu badangi dan kum kine kisnong gibayak kajaput bat bandalet bat Assam kajinjenjar kalak ap lupa ya pi paro katba pidang dan napo kajing sensyar jong sim ba ka district council token mau patba kajaka ka kendau ka siap ka de ka hok ka jong pi henrei ngasuang ya pi tangkat ne sisian ba plalet ngop ya kaspa pertai jong ka sarkar Assam kanwan berterwa ya pi ki skol kanwan berterwa ya pi ki light kanwan berterwa ya pi ki ration habak haddu da kalayo bante ya pi kini baro ki jaka kan perlong forest land lang jong ka government of Assam badai hangta bapi ki khon ki hajar
kibaya kamay laylut baro asikata hakane ka dong katan pin saya syam ya ka jinjinjar bot kalanot tinga kwa kumu nong mikmat jong kane ka konsuensi ngakwa ba mapi wei hang ne apoch nong mayam sim pin kular hapo mensim pin kular hapo lade bapidei banyak kowo hak ya kiriti sensyar jong ka snong jong ka hima bat kumju jong ka district council